Yang subhabi baro shigani galat jing shakri gaban ka ktien ka jo blai ka kerdeng jir ka khubor kalong ka jing bamman aka khayi ka pateng la singnong rem da ki kitab jo sekharia ka lenong ka san gi khot san hadu khatwei ka bathet nyan ye ka breu haka epha onda kumtau to angel ubalaya kren ba ngau la mino bolong hanga to khmi la ki khmat ti ba to khmi ka ei ka ni ka balik mino Tie ngalong kalong ayu, ulong tie kani kalong kata ke epha, kabalik mino, ulong ru kani kalong ke dur jongki hakari baro, barak kami lakin tie ke sitalen ke sisa, bakani kalong ke kentai ke basyong apareng kata ke epha, baulong kani kalong ke jing bamman, baula lengit ya ka hapo kata ke epha, baula penuh kata ke jing kia ke sisa, halor ke sentur jongka. Anda kumta ngala khmi lagi khmat ba ngala yo I tia khmi gilamino armot ki kentai bakal kala don na ki thamyang jongki tie kila don ki thamyang ken kum ki thamyang ka puka bagala kenti kata ka epha hapdeng ka khando baga beneng tie ngalong hau tu angel ubalaya keren ba nga kini kilera ya kata ka epha shano uti ulong nga ya ka ban thau yeng ya ka hakari sinar but onda lakhre yaka on bono yaka hangta halaga jong ka jaka ublaim kirku ka bapuli yagani gid khot na ka jingtho ka ktin ka jong ublai ko pa nga dwai ka kardeng ka ba danbor ba ka ba im ka jong tra Jesus Christ habangin ya benta yagani ka khubor ka ba dan kam go tra haka jirei ba ka khai ka pateng go tra ka de ka thiet go tra Kakamai ka yo nong godra, ka ri ka nong ba ka jula, ba ka pertai solar sar minta, ya kam tre jam godra, ya kom khai pateng ka bala kala godra, syakata ka rukom tre kam godra ka ba kinja pertai ka bam dan jesno shu, ba kinong rim tre kam jong ka jikai ka ktien ka jone godra, ba ka jikai jong ka pertai godra ka balawan rong, ka bala pensneo, ya ka khai ka pateng ka kamai ka ji godra, ngedwai men kren bangin so tho. Ya kan ka khubor ka medan ban kren shangi ko pa ka kerteng ka ba tembor ka ba im ka jong try Jesus Christ nga kerku ya ka kerteng jime bang dwai o ki bria bro ka ba snap kinong bala kerku ha kerteng ka ba danbor Jesus Christ amen amen usekharia o bri jong blai uyo pratali ke jing itu pa bangine kren ye ke jing to pa ka ba hinyo kaba tepnian ya ka brio ha ka epha kare ka kinja shang ka kinja jingdiang ha ka tho ka wo iki marbam mardi bar ke jingdan kam ha ka tigi por menshua ka epha kare ka kinja shang jingtho kalong ka kinja pela ka kinja tarajur bakane ka shang banbu iki tiar ki mar kada ko kaliang pagadon ke kinja narsisa ya kaban thoban wo iki mar ki mata hakayo yadi yathiet bauni ubre jong bre usakhara ya habala ple ki khmat ke ju ulayo ik ji ito pa baula yu I haka ji ito pa long yu bon khmi le ki khmat to khmi ke ka bala le mi no tinggal ong kalong ayu ulong kani kalong kata ke epha kabalik mino ulong kani kalong ka dur jongki hakari baro ka dur jong ka khai ka pateng ka dur ju ka kamai ka ji hakari baro bakani ka ju I ka jong sekharia kari ka dur jong ka jinglong jiman ju ka khai ka pateng haka porte salon sar minta barak khmi lakanti ka shitalen ka sisa bakani kalong ka kantai ka shong apreng ka epha hakata ka kinja jingdiam ka kinja shang ka measuring container hangta ka don ka kintai baulong ka ni kalong ka jing bamman ka wickedness ka jing bamman hakane ka shang tho jing tho ka ba kren ye ka jing bamman haka khai ka pateng haka kamai ka ji haka di ka thiet kamdan shu ka hok kamdan shu ka jing shisha kamdan shu ka jing yai be rinti ka kamai ka ji Layat de galinti ka thok ka shukor. Layat de galinti jo jing bamman. Layat de galinti
kabas neo haka kamai ke ji haka khai ke bateng kani kalong ke jing bamman baula lenget ya ka hapo kata ke epha la lenget ya ka brio ke do ke jing bamman haka ke sang tho ba ula penno kata ke jingkhia ka sisa hala ka suntur jongka onda kumta ngala khmi lagi khmat bangla yu I tia khmi lamino armor ki kentai bagal air kani ke kren ya ka dur juki mensim baman bagal air ke kren ni kata ka perthai ka bakin jaman siam kal air kala don ki thamyang jongki ti ki la don ki thamyang kenkum ki thamyang ka puka ki kentai ki kum ka thamyang puka ka don ki ka dur juki mensim baman ka perthai ka bakin jaman siam bakela kenti kata ka epha kata ka kenja sang jingthau hapreng ke khndo ba ka beneng kini ke keren ke perthai ka bakin jaman siam ka thau ko wa sharai de ke men siam ba bamman ke ke bor jung ka jingdom ke ke bor so bar khrei kam dan shu ko hok ka jing shisha ha ka khai bateng ka thiet ka pet ka kamai ke ji lakan tiu ke epha hapreng ke khndo ba ka beneng tinggal ongal tu angel boleh keren bakna kini kili ra atau ke epha shano ki kentai ban thap niang kenti ro kali shano kili ra utiu lo ong ya ka ban thawiyeng ya ka karishinar kari khaldi kari babylon but ondala kre ya ka on buno ya ka hangta halaga jong ka jaka kani ke kentai kani ke dur kani ka sang kani ka dur jong ka khai pateng bakani ke kentai ka kren ya ka jing bamman ka khai ka pateng ka dia ka thiet ka ba one nagari shinar karukom khai pateng kamai ke ji ka ba kinja ksoi ka ba kinja bamman bala influence na rishinar ni babylon ka khai pateng karukom trekam terjang ka ba na babylon kata ka satanic world system karukom trekam ka bakin jaksua ka bakin jas syaitan haka dia ka thiet ka ba ya snolang bat ka religious system ka commercial system ka ba snolang bat ka religious system na babylon ka bakin jaksua ka bakin jab bamman ka ba lai khle jaktung lang hane bat namar ba kawan nartai nari shinar lara ekani ke ching bamman jo ka khibateng Shatai shari shinar shari babylon kari ki khaldi kabe ka pedeng jong ka jing mani beli tau ka pedeng jong ka jing bamman ka babylon kari shinar ka pedeng jong ka jing mani beli tau ka pedeng jong ka kam bamman ka kam sneo ka bala influence shari Israel ka khai pateng ka di ka thiet kala sneo kala pot kam dan su ka hok ka jing shisha ka kamai ka ji kala influence ka eki ka kinjak soy ka kinja porthai ka braga ji sno ba ki blai khala ato menta ka ri ka nong ba ka jala ga ji ka khi pateng ka kamai ka ji ato mshimla influence da ka system ju ka porthai ka braga ji sno ba ka jimani ki blai bala shuta ka blai khala hado ko kom yedi yet ki blai ki la le ka dustor ko kom jong ka porthai jo ka jing ka ba mi don dia sno se ba ka jinget jo ka jab reu ka jingi ublay nong bu nang tha ublay bolong talong jong ka jingker ko nang tay nari sinar kawan on nget on ra shakari sinar kani phabyang shakada ka jaga bakani ka commercial system kani ka satanic system kani ka religious system ka balai khle jo ka tunglang ba business ka komtre business baki balai khala kani ka dur jong ka end time babylon ka bala tho kita jme pa khanyo khat phra ka commercial babylon ka religious babylon ka bala influence ka pardai ka kom ya dia thier ka kom khai pateng ka kom trekam trejam ka bala kenria ne ke nongrem jo ka ktien joblay na ka nongrem jo ka kamai ka hok ka riga ji ni la kamai ka thok ka sukor ka lamler ngay na kenton ni ka spa ka powder ka thok ka sukor ka lamler ka buttu ka but pon ha ka khai ka pateng ha ka kamai ka ji ba nagani gari shinar kawan ba de kani ka jing thau jong ka hibeteng ka kam bamman khai pateng pen pa shinar
kebelang ketelong ke jaga kebelang ke ban remove no ike jing baman negeri Israel hakadi ke thiet beliau ko bakanan ke jing trekam ke bahok akari ji ka khai pateng mne ba kan influence ka system jong ke bana shabar ke jabri ji ke doni ke sur kentin pira kamaya ko hatu ke dandon ke hukum kata ke jing kamai ke bahok ke bakhut ke bangi im de ke jing kerhu ke jong trai ke trek ke ta haka khai ke pateng utrai khot engi benginya kat kum nong rim juga ktien jok bale ka trei ka ta ka khi ka pateng ka kamai ka ji pe yang ingat ka jing bishar ka jong bale ka jing bishar ka ap aga perthai ikut kum trei jam ka khi pateng ka bale sno bat ka kum judging money ka ba khla piki bri plidukan hayohan kilale ka kam jong ka kam ka ba Bamdan dia snow baka jabriji, ka dustor juki nong mani ki pelai bal shuthar ka ktibrio. Naru ba pelai ba khangdukan ayo ka pisa ka nei ka tai ki lale ka rukom ka dustor jong ki brig ba mani ki wei pat ki pelai ki bal shuthar ka ktibrio. Pelai ka bangin yang ha ka norim juga hok ka jisha ka norim juga ktien jo pelai ka trai ka ta. Pelai ka ban kerkhui pi baka jingger khu jo trai ka long kum po alio ka ba ritalong ka kersai Sngor khot ni di nanta ni nim da jinger khu ka jong trai na ker khu bi bara akateng ka jong jisu ka no kono ka epha jo ka jing bamman ka jing thau jo ka thok ka shukor ka lamler ka ba kin jek so ka ba kin jamba bamman pero kan ke reano na ke yo ire thiet ka jaga khi pateng ha ka karteng ka jong jisu christ na ker khu bi bara ka ba trei ho ha ka kamai ka ji pin roi pin man ba ba pin long ka ba ker khu jong trai ha karteng jisu christ